baro ki bapet ya ka Good News TV bangi priang sumbai phi sashisien shane ka program ha ka bangin wanlam chapi ya ka khubor na ktien ka jong blai ngidap da ka jingkemen ha ka ni ka por bai don ringkat bat ngi i Reverend AL Nongbri i belong i Vice Chairman jong ka jeseng samla KGP snat sep ngi bai don ha preng ka jongi ha ka ni ka por ban sam ya ka khubor na ktien ka jong blai Parashwa bangin yo sengo ya ka jingkren by pastor and I ngin ngap share ka way ka jingrai ka bakerpang ban I da isakaru karbani ublay ng kuipi. Agak sedang melakukan penpau bajing sungu ia ublay wal penio ia kan kapor ban keren ia kaktin kajang ublay priang sungu bah ia baro ke baju smart ban page ia Good News TV pada ngait lang ba kan kubor kan long kajing yarap naga benta jongki penpau ru kajing ai kublay ia ka Good News team kabala ai kan kapor ka kerpang na kabenta ban keren ika ktin ka jong ublay hagi bangai baro ublay un kurkhu yangi kabenta na ktin ka jong ublay ka banga kwa banbu kum ka nongrem jong ka jinga slok hakan ka por kalong na ka sithi ka jong upol sege philippi kalanong ka basaw ka dukhot nadu ka banangkong hadu ka dukhot ka banreu ngan pule ya ka dukhat ka banreu ka ongkum ni wat khuslai ya ka ei ru henrei
ya ka ai baro daga jing duai bat ka jing kerpat lem bat ka jing aingu top hin pentip ya ka jing pan jong phi show blai ka pedang jong ka jing yaslok hakane ka por kalong ki jing job beri ya ka jing kuslai ki jing job beri ya ka jing kuslai kane ka por ka ba ngi em ki long ki sngi ki ba hadu kata kawai ka sngi ka lekno bat kawai ka wan pat kawai ka tayo kan lekno bat kawai ka wan pat wei bunai lekno bat wei wan pat kawai ka snem ka lekno bat kawai ka snem ka wan pat hapadang kita ki sinjam ki bengi jujaj lenti ngimla ban kier ka jing syatap haul o badum ju ki jingdu jingkermen ki jing jinjar ki jing kuslai ki jing atatin bat ki jing shepting ikan mau sungu I juga jingkren Pastor OS Mauro hakaway ni ki jing seng uong kumne bagi breu jong ka ni kapor ki em hakaya jong ka jing shepting ki samla bat khana ki jurwai jingkemen jong utrai long kabor yanga Henry ka jingkemen ka bakum kata kamdon penban ngi yo I babun ki breu ki juyat hakilentisnong haki surok red bat haki surok ba rengkat bat ki jing perkhat babun jaj jong ka jing em ka ba maki ki yakendu ki breu ki ba em haki ni ki singi namar kata kim long phumut phumat kumba ki dai banlong ladakali balai philong kumne ngiyo sibun ki jubab bat ki jubab ki la banlong ngakuslai ya ki jingpang jing stom ngakuslai namar kamdon ka jing singan haying hasem donru ki ba jubab bo ublai sngap shu ya ki jing duai jonga ki kmi ki kpa ki jukuslai nagabenta ki khon samla sinrang bat kanthai ki diau bat no mensem namar kimyo ya ka jing singan na ki kmi ki kpa ki ba maki ki kmilenti ka jingdi kiat ukpa ka penlong ka kmi bat ki khon ban kren breu tang daki umat u doktor di lapang wong kumne ki umat kilong ki kentin ha ka ba sintur kamlai chu ban kren ka jing dabram baman ka singi kanang yai kentiu bat ka penlong ki babun ban long ki ba khuslai ka jing bom yamap shu ka penlong ka jing em ka badap de ka jing khim mensem Bishni bat klem jing kermen. Kidon ki banang besat, henry ki long klem kam klem jam. Bat kene kalapen khuslai sikadai yaki. Kita ki jing kadau haneng ki pen I, bat pen pau, ya kabari jong kado nut. Kabapun ha ki jing mut jing perkhat, bat ka jing sngau jong ki babun. Kine ki jing perkhat ki alam rau ki babun ki jing khuslai bat jenjar. Mensem. Hano ngisanya bat hano ngingek ki kam ki bangila banle ki sensyar ka jing im jong ki babun laki long ki barit ne krau ka baro ka badon hakadonut lakalong slem ne sipangpor kan pau kum baki perkhat ki breu ki basyam jenjar hasilenter jong ka jing im la ban ong baki de ban syam yaka namar kani kabanengkong bakila lendet no ya ublay kata nakabenta ki bamnget ya ublay kabaar long kamon jongme kani nakabenta ki banget bat ki badang don ka jing sania ha ublay bun ki jupan ma na ublay ya ki jing palat baro bat hapadeng kita ki jing pan ma kita tips kem ba lalendet ya kamon ublay halor kani ka phang tongin ya kami upol uhikai kumno yangi upol uong kadon kajing kemen hapadeng kijing jenjar kabenta kabanengkong kalong ban yeng skhem bat utrai kajing khot ban yeng skhem upol ukudeu ya kajing long sipai hapadeng kathma ya kaba umla ban tip ka kabanjia syakmat hakano kanu kajing yale umlong ban kenrandin haba empat yo ya ko hukum upol kudeu bunsin syapang kene hakasithi banengkong sikinong korin kalanong ka bakhatsan ka dukhot ka basan phupra pol kuntu tolong kibayai ne scam
Sithi kaba nengkong sikinong koren kalau nong kaba khat reu khat lai kadu khot wong to yang scam. Shushu haka sithi siki kalatia kalau nong kaba san kadu khot kaba khat wei ya ka jinglai luit ukris lapelai iyangi. Haka sithi saki Ephesus kalau nong kaba reu kadu khot kaba khat lai hadu kaba khat sau haka ba waino to long kiba khlain hauturai. Balai la kadau pun sen siapang kene ka jing yang scam. Upol uyo isai kedar. Ya ka bor usaitan bat kapop. Baka trei don bor ban yo penjot no ya ki khun bala siu spa jong ublai. Usaitan ukwa ban pendekut no. Ya ka jing yadai ki khun ka balang baru blai. Haka weipat kaliang uang wat siap ting. Teng ki jing siap ting ki penlong ya ki babun ki banget. Ban yo pang yap siliang. Haki jinget jongki. Namar ka jing bomla ban yang scam haki por ki ba e. Don bun ki ba kren ni ka tin ublai. Dag ba wanra iki khubor jong ka jing pan siap ting. U Jesu Christ haki sautuli ki gospel. U hikai yangi ban siap ting. U ai ka khubor jong ka jing kermen. U ai ka khubor jong ka jing sngau scam. Bat u ai ru ya ka khubor jong ki jing artatin. Ba ki jing artatin kim day ban sensyar ya ka jing im ka jongi. Hakapor baki khun Israel kila sya pensyoy ban syap ting. U Moses u ong ya ki khun Israel ba day tang ban yang scam. Hendray ban long jai jai. Ladingin pule ka kitab Exodus kalau nong ka khat sau ka khot khat lai bat khat sau. Kane ka jing kren syapang ka jing long jing im mensem. Ha ka baki babun ki ya kendu man kesengi. Hakapor ki khun Israel kila sya pensyoy ban syap ting. U Moses ula ong ki khun Israel tang ban yang scam. Hendray ban long jai jai. Exodus khat sau khat lai bar khat sau. Kane ka jingkran syapang ka jinglong jing im kenjaman sem. Kabaki babun ki ya kendu man kesengi. Man kesengi ki khin abathia. Ki bam ki lektrei bat wan pai ying biang. Hapadeng kita ki jing yaj lenti jong ki jing pendep kam baman ke singi. Ki syam bat ya kendu ya shibun ki ki bakta ya ke jing em. Ka ktinu blai ki ya thu yangi ba ban long jai jai hapadeng ki jing ki babun ka long ka badan kam Don ne em ki bala jukeli ka ka monu blai. Kine ki bangi jule man ke singi hato ki day ne em ki jing kwa ki jong ublay yangi bangi day ban em. Ki breu hagine ki singi ki kwa ban kala habaro ki liang. Kata kada ke jing perkhat jong ki breu. Kata kada ke jing angnot jong ki babon. Baki ki baro kim day ban ne haju. Ki kwa ban kala haki kam baki trei. Ki kwa ban kala haga jaka baki sa. Kikwa ban kela haka rukom im. Kikwa ban kela haka riam ka bek. Kikwa ban kela haka bam ka di. Kikwa ban kela haka jingya day shiying shisem. Kikwa ban kela haka jinget. Kikwa ban kela haka jing syakri. Kikwa ru ban pen kela wat ikaktin ublay. Kenang bakan long ka batmai. Bat ban pen biang. Kum baki em bat kikwa. Day na kine mi bun ke jing pat jing pra habaro kiliang. Upol ukot to yang scam. Kabenta kabaar. Upol uya kendu ki jing ki basuk ban penkhen hapo kabalang ha Filipi. Ngisyam hakine ki dukot ya ki arngut ki long kemi ki bam yahab jingmut. Kawai ka yodia Barka jingmot jong ka ne ka tin ka long sma iubi ne sma thiang. Ka weipat ka santuki ka jingmot ka long banyalong paralok. Man ka por kine ki yakajia kim long sma iubi ne yalong paralok. Ni sngaw lengo sibun yakine ki long kami kumno ki sngaw habai ki kerteng jongki ki jupuli hakmat ki babon. Ar hajar snem tam mensua. Ki yang arngot ki long kemi ki bam yaham jingmut. Bat ki juya kajia man kapor. Barapor hapadon ka jing isi.
kawan kajing kena. Upol unyau buram ya kini kilong kami. Baik kerteng jong kila tho ha ka Bible. Kila ban long kilong kimi kibadon hajan ya upol ha ka por baseng ya ka balang ha Filipi. Kaktin para bayal kit lengkor lem. Kamut kajing ya trailang deka mensim shithem. Ai tilut ha ka kam. Upol kuntu ya kini kilong kami. Ban long ka way kajing mut hau try. U Johnson Edward u kedau nriu tuli ki ai. Ki bangi day ban persang ban le ha ka jing tray kam balang lane kam pajba. Kabanang kong wong kumni kambun kamenjur duna kayania. Sengap kambun keren duna. Penmi bun penbena khandiat. Pla kambun wadau khandiat. Kemen sibun ia syurut khandiat. Ai kambun priang khandiat. Kita nreu teli ki jing kedau ki ba internet ki penlong yangi bangin perkhat siap hang ke jing internet ha ka jing im jong ke jing trai kam baman ke singi ka jing kerpa ka long ha ka jing sakri ka jongi ya ublai banum rong saka jaka kentang klem da don ka jing persyang ban penkut no ya ki jing ya persya ki jing ya kan at ki jing ya mai ki jing ya nia bat ki wei de kabalai hakane kabenta kabalai upol ukudeu yangi kabenta kabakam snu tenat le kemen how try kane ka hukum berabor ka ongpat tole kemen kane ka hukum upol ban le kemen ka long ka balengkot bha henrei kabasyam sitom bha ban ko ngurenti yaka habo upol ong le kemen how try kren syabhang ke jing perta nerwai klem jingmut henrei ukudeu yaka khmat baphu samrkhi kodok not jong ka jing kemen how blai ka jing jinsur bat kelut kemen sim habo don ka jing kemen bat lau jong unong penem hapadeng bun teli ki snem u Dr. Billy Graham umat sibun ki jingpang hakamet jong u bat uladai ban sya operate berhadin ulayo sia ka jingpang Parkinson haba usim lari ukeli syabhang jong u kumno pisngeu syabhang kane ka jingpang Dr. Graham ujubab kumne ngasngeu bit syabhang jongka syu uong kalong ka wei ni ki jingsyam jonga ha ka jingim nganget bau trai udon sibun ki jinghikai yanga lengba kane ka jingpang kane sisya kalong ka jingkemen hau trai ngidon sibun ki dau ki ba ai jingkemen yangi tongin ya keli ki dei ne em ki jingkemen ki jong utrai ublai ulapan pau hangi ya ki jingkemen ki badan ka jing ya dei bat u kala ban long bau blai ula map no ya ki pop jongi ngidon ya unong penim bakrau ngidon ya ki para banget ki baju ya don rengkat hakipor jong ki jing bat jenjar ngidon ya kabalang kabalong kabenta pedeng jong ka jing ya selok para banget ngidon ya kaktinu blai kabalong ka khubor babha ba ai jing kermen ya baro ki banget kaktinu blai dasisha kalong ka jing bam ya ki banget baro badai kaktin ublai ngitip bat lap ika jing thmu ka not ublai na ka benta jongi iwei pa iwei ngidon ya mensim bakhu ubaju ya lam bat hikai yangi man ka singi ngidon ya ka yeng ka sem ka ba ka jing kemen ha ka jing dai chi yeng chi sem kalong ka basngeu tenat abangi pang ni sitom ngidon ya ki para banget ki bajuan ban penlong jing ya seng duai na ka benta ki jing pang jing sitom kham tam kinong serai jong kabalang norwai chemen sim uong nyau jingker khu jereki baro kane kade ka benta ban le kemen ha kemen sim ba jem nuot bat klem jing khuslai ka benta ka basau bat ka bakhadu ka ba kwa ban bu ha kane ka por kalong perkhat ya ka badai ki breu ki juong le ya ka badai wat le ya ka babha upol uong ki ki badon burom ki bahok ki ba khut
ki bi itanat, ki badai yaro, bat lada don ka jing yaro, topin perkat yakine ki ru. Ban penkot yakan ka khubor ni poi ka jing sneng kuntu. Pila juk hen jing hen ni yaki breu ki badon, ki jing yap her ha ki jing perkat. Ki breu ki ba shulong pedeng ki don sipeu hajar ki rukom perkat ba yap her. Ha ka chisngi. Kata kamut la ban poi lai poin san million. Ki rukom perkat ba yap her ha pedeng ki breu ka perthai. Bat lada u breu u nyopusan snem karta. La ban poi lai poin million. Ki rukom perkat ba yap her. Ki principal u pol ha ki ne ki khot ki long ki ba suk bah. Tehen rei ngim dai ban klet. Baka pop ka sedang na ka jingmut. Bat kum taru ka long ha ka jing long khuoj. Para bangai be haba upol ukren yakane upendon kam yakapor kabalong menta. Uang perkhat siap hang kita kita. Gemdai ban klet bahaka bor perkhat kadon yakabor kabakrau. Wadla umla ban yo ne theu yakador jongka. Soitan usyukor badukwa ban luteno ike jingmot de jing syukor. Hendrai mensim bakhut uyalam ki jingmut jongi daki jing shisha. Kano ka ba shisha ka wanna ublay. Ka ba don burom. Ka ba khut ka jing itanat. Ka jinglong don burom jongka. Ka ba itanat badday yaro. Bad ka ba janay de. Habale yakine ublay jongka jing suk udon rengkat bad pi ong upol. Haba penkot yakane ka jing selok hakane ka por. Kwa ban ong kumne. Ki jing khuslai, ki jing syapting, ki jing artatin, ki jing du jing kermen. Om tang ba, ki wanra ya ki jing pang jing sitom haga jing im, jong ki babuon balang. Henrei kapen karu ya ki wei pat ki jat jing pang. Bat ban ya lam rau ru, om tang ya ka jing im ban penyo pang. Henrei wat syadu ka jing yam. Ka wei ka jat jing khuslai, ka bangi ya kendu hakine ki sngi kalong. Kadai ka jing bom senganshu haki jaka baro. Ngidon hakaya jong ka jing syapting kumbo ong ulet Reverend O.S. Mauro. Bat kine kila penlong sisa yaki babun balang. Laki don hangno ru ka jing syapting kawan. Bat katenra ike jingmot ki jing perkhat nadu na yeng hadu habar. Kiwan ki jing syapting yaki bangimla ban batai ya kita ki jing syapting ki ba wan ban len shop ya ka jing im jong ki babon hanoshu an syam ka jing saat mensim ka sam ka ba khandai puar ka number ka dukhot ka ba ar ka ongkum ni utrai long ka jakari jonga bat ka kut jonga ublai jonga hau nga syanya ublain kurku naga benta ka burom jongu amen ngin ya duai. Yaingo yame aublay bau kupa jumi ubah beneng. Namar ka jing iet ka bakrau ka ba memedon ban penyo hangi ki bangai. Ingat skem ko kanrat bangi im hakan ka perthai. Wadal don bon ki badon ya ka mensim jong ka jing artatin. Irap yang aublay. Balang baki khmat ki bakan jam mensim ngin khmit syame. Badagi skor ki bakan jam mensim ngin sngap ayu medon ban ong yengi. Papadeng jong kajing jenjar kajing khuslai jong kajing em kajong e. Yarap ablay bingin yo ban job yaki da kajing et hame. Shem ablay bat pen kentang yaki ni kajing eslok ki balangkot. Ki ban long sya kajing kerkhu yaki babon ki bayo sngaw yaka. Sngaw yaka bangu haka kerteng u Jesu Christ ngiduwai. Amen.